Ktah ka ïoh ka kot hapoh ka ri Bangladesh naduh ba la khang ka India ban wan pynpoi tiar lyngba jong ka sha India, kumjuh ruh de sha ki bynta jong ka North East India. Ka khaïi pateng hapdeng ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India bad ka Bangladesh ka la shah ktah jur naduh ka 17 tarik u bnai May, hadien ka jingbthah jong ka Directorate General of Foreign Trade, DGFT, ban pynsangeh ïa ka khaïi pateng lyngba ki kat liengsuiñ ba kongsan, kynthup ïa ka Akhaura Integrated Check Post, ICP, hajan Agartala. Ka jingshah pynhap ka long mardor da ki spah tylli ki trok kiba kit mar kiba leit sha Tripura ki la hap ban wan phai noh hadien ba la kyntait ïa ka jingbit ban ïaid. Ki heh jong ka Akhaura ICP ki la pynthikna ba ka jingkit mar ka la hiar bha, ha kaba la shah ban rung tang ki mar ba kongsan kum ki dohkha bad tang khyndiat tylli ki simen naduh ba la sdang treikam ki jingkhang. Kane ka la pynlong ïa ka jinghiar kaba jur ha ka jingleit jingwan jong ki mar ki mata. Mynshuwa ka jingwanrah mar man ka por ïa ki tiar plastik, ki tiar PVC, ki jingbam ba la pynkhreh bad ki jingdih ba la shna na ki soh ki la sangeh noh shisyndon, ong u heh ophisar jong ka Akhaura ICP ha ka kot khubor The Assam Tribune. Ki jingkhang thymmai ki la pyntieng ruh ïa ki nongshalan mar na Bangladesh kiba tieng ïa ka jingktah ha ka liang ka ïoh ka kot ha ki por ban sa wan. Ngi la shalan ïa ki mar kiba shongdor haduh 30 lak tyngka na Bangladesh lyngba ka Akhaura man ka sngi. Bad kiba bun na kita ki mar, ki juice, ki mar plastik, ki tiar ïing, mynta la khang, ong uwei na ki nongkhangi ba dei napoh Bangladesh ha ki lad pathai khubor. Ka kat liengsuiñ jong ka Akhaura ka long kum ka khyrdop khaïi pateng kaba kongsan na ka bynta ki nongshalan mar na Bangladesh sha ki jylla jong ka India kum ka Tripura, Mizoram, Manipur, Nagaland bad ki bynta jong ka Assam. Ha u snem mang tyngka ba la dep, ka jingshalan mar jong ka Bangladesh lyngba ka Akhaura ka la poi sha ka 453 klur, kaba kiew na ka 427 klur ha u snem ba la dep. Ka jingpynshisha ïa ka jinglong jingman jong ka kat lieng kaba nang roi ha ka khaïi pateng. Ka RFL Plastic, kawei na ki karkhana shna plastik kaba heh tam ha Bangladesh, ka dei kawei na kiba la shah ktah jur bha. Ka ïew ha North East India mynta ka la shah khang. Ka jingpynkynriah sha ki kat liengsuiñ kan pynkiew ïa ka jinglut jingsep bad kan pynlong ïa ka khaïi pateng kaba ym lah ban ïaid shakhmat, ong u Kamruzzaman Kamal, u heh jong ka tnat die marbam jong ka RFL, ha ka kyrwoh sha ka kot khubor jong ka Bangladesh. La bthah ïa ki heh sorkar ban pyntreikam pyrkhing bha ïa ki kyndon khaïi pateng ba thymmai jong ka DGFT. Ngi pyntreikam tang ïa ki mar ba la pyllait katkum ka jingbthah, la pynthikna u Dabish Nandi, manager jong ka Akhaura Land Port. Ha kaba wat ka khaïi pateng ïa ki mar ba kongsan ruh la ïohi ba ka la don hapdeng ka jingthut.